Shubor nakaslem jong udongsan Hima. Ini konsuan daga ni ka linti bat nginget ba lada ka Sorkar kampriang kanlong ka jingdu nong ka bakraw le si mo yikiwe pat ki para ki jingi lada ngi le se ka kot kala ban wanra ka jinge le si ka jingdu nong ka bakraw tendai ngi pat ko abang le se ka kot ngi pat ko abang le se ka yin kasri namar ba lada ngi le se ka yin kasri ngi pin i ka jing bakala juga Sorkar pi namar ba hagabidi bat ka jimpen trika mangan ai kindiat ihin pi menta karukom khot kam menta pile i kum nuki khot namar ba mla ban pendap mau ba kita ki garu kem la ban pendap kita ki post ki bobon tendrai ka policy ka bening kong hau 1972 ka syate ban thep diki khasi ki jing kum nu pin pin shitam yangi yakni ki samlawat kam menta haba ka tai ka policy ka sya pi te tau ki bun ki ki bangim ko ban ye kran ni ngisu ko ba ka Sorkar kan smuthu ba don kam ban penbe ya kani te kata ka bangi ko mangi tendrai la ka poi ka por bangi hapan sei lut iki ba khoi kan sei habau pai ba on shai nangit kan long ka ka ba mo ka kan jingle rahan ya Sorkar ki jing thmu ko jingi ka long ba kinong alam jong ka party kan le ban demonstrate namar ni dang sedang ya kani ka ka ba sedang mo ka baning kong ka jingi ki ka jingi Lada ka Sorkar ka Sngap si ngim don kam bangin beteng Hynrei lada ka Sorkar ka yai min thingen hapan klai tingim ko ba mas sedang mentang ngin chupan klai ngin ya suki jai ngin sedang joda kan sit in demonstration tenrei manu ki bokwa bani simenta ngi priang soba tenrei ngim pada ko athan ban ong bangin ta pen mi than yo pai ba du kata ta tenrei ki basau kya ki bakwa ban ya don benta kila ban ya don benta